Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka seng ki samla pule ka Khasi Student Union Mawlai Circle kum shi bynta ban rakhe ïa ka World Environment Day na ka sngi Pynneh Mariang, mynta ka 5 tarik u Jylliew, ka la pynlong da ka jingthung ïa ki tynrai dieng kumba 300 tynrai hapoh ka shnong Umrynjah. Ha kata ka sngi, ha ka por 10:30 mynstep, ka don shuwa ka jingïalang ba lyngkot ha phyllaw ka skul Umrynjah Secondary School. Ha kane ka sngi la ïoh ban sdang thung ki tynrai dieng na phyllaw skul Umrynjah Secondary School da ka jingïashim bynta lang ki khynnah skul bad ki nonghikai. Hadien pat la ïoh ban leit thung sa ha ki jaka khlaw shnong da ka jingïashim bynta lang jong ki nongïalam shnong Umrynjah hapoh ka jingïalam u Secretary shnong Bah L Kharshiing. Ha kane ka sngi la don lang na ki nongïalam ka KSU Mawlai Circle, naduh u samla Biangbor Paliar, President, u samla Edi Malngiang, GS, bad ki dkhot na Mawlai Circle bad Umrynjah Unit. Ka dei da shisha ba ngin long kita kiba sngewthuh ban pynneh pynsah ïa ka mariang kumba ngi i. Kane ka dei ka por kaba ha ka jinglong jong ka mariang ka la sdang ban duh noh ïa ka jinglong jong ka kumba ka dei ban long. Ki khlaw ki btap ki la sdang duh noh. Bad nangta ha kiba bun ki liang, bad lada ngi peit teng teng ïohi ba ka don hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Dei namar kata ka daw nga sngewthuh ba na ka liang jong ka KSU ka shim ïa kane ka jingkit khlieh ban pynlong kum ka jingpyrta ba ki paid nongshong shnong la ki long ha sor lane nongkyndong, ki dei ban da burom ïa kiei kiei kiba U Blei u la ai. Te dei namar kata ka daw ngi ruh na ka liang jong ka skul ngi da sngewkmen haduh katta katta bad ngi da pdiang ïa kane ka program ba kan long ka program kaban sah jingkynmaw. Bad ba ngi sngewthuh ruh ba na kane ka program kaba ngi ïa don, ngin sa long ki nongpynbna sha kiwei pat ki jaka bad kiwei pat ki sa sngewthuh. Pleng ka mariang kaba ai U Blei ka long kaba donkam na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Te namar kata ka daw ha kane ka por ban ym slem, te na ka liang jong ka skul ngi la pynbeit ba ngin ïashim bynta ha kaba ïathung dieng. Te i don ine i bynta na shadien jong kane ka ïing skul. Te ngin sa ïa pynbeit ha kane ka por ban ïathung. Bad ba kane ka jingthung dieng ka long ban sah jingkynmaw ba kan long ruh ka nuksa ïa ki longdien ki jong ngi ba ki nang ïa ka ban sumar ïa ki dieng ki siej, ki khlaw ki btap. Nga shait kren barabor ha ki klas ba lada ngi pom uwei u dieng, ngi dei ban sngewthuh uto u dieng u dei ban mih bujli. Te dei namar kata ka daw ngin hap ban ri kyndong ïa kane ka mariang. Lada ngim lah ban leh kumta, shisien ka sngi kan sa long ka ri kaba tyrkhong, ka jaka kaba ngin ym ïoh shuh ïa ka um bam um dih. Te dei namar kata ka daw na ka liang jong phi ka seng KSU, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh ïa kane ka jingthmu ka jong phi. Namar kiei kiei ki jingpyrkhat ki jong phi nga tip skhem kam shu long lane kam dei kaba shu jia ryngkat. Hynrei ka dei ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei ba phin ïa sngewthuh kumno ban shim ïa kane ka jingkit khlieh na ka bynta ban pynneh pynsah ïa kane ka mariang, ka sawdong sawkun ka jong ngi kaba U Blei u la ai. Ki rakhe kyrpang ïa kane ka sngi ban kynmaw kumno ban pynneh pynsah ïa kane ka mariang kaba ïeit ka jong ngi. Nga khublei shisien ïa ki nongïalam ka skul, ki nonghikai baroh, ïa phi hep khynnah skul. Ka jingdon bynta ka jong phi ïa kane ka sngi, pynlong ïa kane ka program kaba shongshit, kaba shit, kaba shngaiñ. Tang kiei kiei baroh ba shu ïoh ngin leh ïa kane ka sngi, ka long ban sah jingkynmaw na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Te na ka liang jong nga kum ka shnong ruh, na ka liang jong nga kum nongïalam ka shnong, secretary shnong, nga kwah ban pynpaw khyndiat. Na ka liang ka shnong ngi ngim lah ban ai ka jingsngew khublei, sngewnguh sngewburom ïa ka KSU hangne, kumjuh ka Mawlai hangtei, kaba la wanrah ïa kane ka sngi, ban pynlong ïa kane ka sngi kaba kyrpang, na ka bynta ban pynlong ïa ka program ban ïathung dieng. Te na ka liang shnong ruh ngi la pynkhreh ka jaka, Kata ka bynta shibit, la dep ne skul ngi sa thung hapoh jong ka shnong. Te shi kynti shi kynti ngi kwah ban pynpaw ha kane ka sngi ba kyrpang. Kumba ka UNO ka la buh ïa ka phang ha kane ka sngi ha mynta u snem ba mynta. Ki ong ka land restoration, desertification and drought resilience. Ka mut ka buh kane ka phang ka long ba ngin pynlong biang ïa kane ka mei mariang, kane ka khyndew ka jong ngi sa shisien pat kumba ka ju long mynshuwa. Khnang ba kumba phi la sakhi ïa kane ka sngi mynta ba kane ka mei mariang jong ngi ka la mih ka sngi ka la nang ring swai, ka la nang tyrkhong namar ka jingpom pathar jong ngi ki bynriew ïa ki dieng ki siej kiba don hapoh kane ka mei mariang. Ba kaei ma sa ngi i ruh lada ngi kum ki bynriew, lada ngi ailad ïa kine kiei baroh kynja, ba kawei ka sngi ngin sa mad ïa ka jingtyrkhong bad ïa ka jingkyrduh um. Te kum ka slogan ruh kaba la buh mynta une u snem ka ong ba Our Land, Our Future. Kaba ka dei ka khyndew, ka dei ka mei mariang kaba ngi ngi im, ka dei ka lawei ka jong ngi, ka jong nga ka jong phi. Te kum ki khun bynriew kumba don lang ha kane ka por mynta, ma nga ma phi ngin shim ïa ka jingkitkhlieh shimet shimet. Ngin shu buh ruh ïa ka thong ba ma ngi katba lah ngin ïa buh ïa ka thong ba ngin pynneh pynsah ïa kane ka mei mariang kaba ïeit jong ngi ba U Blei u la ai ha ngi. Kumba ngi tip kum ki khynnah skul mo, kane ka mei mariang ka don ka jingïadei jong kaba kyrpang eh bad ngi ki bynriew. Lada ngi, ka mei mariang, ka jingthung jingtep ki donkam ïa ngi bynriew mo. Ma ngi bynriew ngi donkam ïa kata ka lyer khuid, oxygen. Ba kane ka jingthung jingtep ki dieng ki siej ki donkam bad ïa kata ka carbon dioxide ba mih na ngi ki briew. Te mo ngi ïa ba dei kane mynta ngi i ba kane ka mei mariang ka don ka jingdei kaba kyrpang ba ngi lem bad ngi sawdong sawkun ki dieng ki don hapoh kane ka mei mariang ba ïeit jong ngi.